Joint Action Committee jong ki artylli ki shnong, kata ka shnong Nongsohphoh, Mawbah bad kumjuh ruh ka jingsynran lang jong ki seng bhalang jong ka Mawprem Circle, hynne ka sngi ka 27 tarik ka la wan mih sha thanat halor ka jingshah khot hajir jong u Secretary shnong ka Nongsohphoh. Hashwa jong kane, ki nongïalam jong kine ki artylli ki shnong ryngkat ki longkmie bad ki seng bhalang jong ka Mawprem, ha ka 17 tarik mynta u bnai ki la leit kem ïa ka Pahari hadien ba la lap ïa u pyrsa jong ka uba dang khaïi drok, uba la phla ruh ba u la ïoh na ka Pahari kaba dei ka kiaw jong u. Hynrei kane ka briew ka la ujor ejahar pynban ïa u Secretary shnong jong ka shnong Nongsohphoh da kaba kynnoh ba u shoh ïa ka. Halor kane, na ka liang ka JAC ka la kyntait ïa kane ka jingkynnoh bad mynta ka sngi ka la leit ujor kylla da ka ejahar pyrshah ïa kane ka briew. Na ka liang u rangbah shnong jong ka shnong Nongsohphoh, u Bah Johnny Kharmawlong, u la ong ba ka jingshah khot hajir jong u Secretary ka dei ka bym ïahap bad ki pynrem ruh ïa kane ka jingleh jong ka Pahari. Dei rangbah shnong jong ka Mawbah. Bad ka jingwan jong ngi mynta ka sngi ha kane ka step ka long hadien ka jingïoh ka summon na ka liang ka Police Department kaba la phah ïa i Secretary shnong, i Bah Hardip Ryntathiang, ba dei Secretary shnong jong ka Nongsohphoh, Mawprem. Hadien ka jingjia, hadien ka jingïakynra kaba ngi la kynra na ka liang ki ar dorbar, ba la pynshai da ki samla kiba na khmat ba ka don ka Joint Action Committee kaba ïa don hangtei, ha kaba ryngkat ki dorbar shnong bad ki seng bhalang. Ngi la leit ha ka 17 tarik ban kynra ïa ki shnong naduh ka Mawbah haduh ka Nongsohphoh, Mawprem. Ha kane ka jingkynra ka dei ka jingkynra kaba ngi kynra ïa ki kot ki sla. Ha kane ka jingkynra, hadien kane ka jingkynra, ka poi kawei pat ka bynta haba ngi ïoh kem ba da sa kine ki briew kiba ïa die bad ïa dih kine ki tiar pynbuaid kum u drugs. Bad hadien kane na ka liang ka dorbar shnong Nongsohphoh la ïalam ïa kine ki briew ryngkat ki seng longkmie kiba don lang kiba synran ha kato ka sngi. La rah sha ka dorbar shnong, ka office jong ka dorbar shnong. Te hadien kane na ka liang ka jong ki, ki la leh ïa ka bynta kaba dei, ha kaba ki pyntip sha ki bor jong ka aiñ. Bad ha ka liang jong ka aiñ, kumba la ïakren ïa kine ki sngi kiba la dep, ka jingwan jong ki na ka liang ka Police Department ka long kaba slem. Hadien kynta kynta ki wan ha katei ka jaka, bad kane, hadien kane ki la shim ïa kine ki briew bad ki la rah. Bad na ka liang ka jong ngi kum kine ka Joint Action Committee ngi la aiti ïa kine ki briew shapoh ka aiñ. Bad kane kaba long kaba saw kyndit pat ha kine ki sngi, ba mynne ka sngi la ïoh ka phone call na i Secretary shnong Nongsohphoh ba i la ïoh ïa ka kot ne ka summon ba la don ba file FIR ïa i na kane ka briew kaba tip ka Lily, kaba dei kawei na ki snar nongkhaïi drugs kaba i la kem ha katei ka sngi. Kane kaei kaei baroh ka dei kawei ka jingpynduh mynsiem ne ban pynpjah ïa kata ka jingtrei ban trei na bynta ka ri bad ki jaitbynriew ban rat dyngkhong ïa une u drugs. Kine ki briew ki ai kane ka FIR pyrshah ki pharep da kumne kumtai ïa ki nongïalam shnong. Mynta ka dang poi ïa i Secretary shnong, lashai ka poi u rangbah shnong, lashai ka poi ïa ki nongïalam seng bhalang. Kane ngin ym lah ban pdiang lano lano. Bad na ka liang ka jong ngi, kane ka jingkynra ngin ym pynjur ka jingkynra bad ngin ym ïeh. Bad kane ka dei ka khubor kaba shai, lada ka sorkar ka treikam kam treikam, ngi la ka jong bynta ngin hap trei. Namar ngi hap shong hangtei ka shnong kaba ngi shong, kaba dap da ki jingsniew. Ngin hap leh ïa ka bynta la ka jong, namar ngin hap peit ïa ka future. Namar ka generation ki ban wan, namar ki khun ki kti ki ksiew ki jong ngi. Lada ïa kaba mynta ngim lah ban teh lakam ïa kine ki briew, kaei kaban jia hadien habud? Te ngi sngewkhia namar ka shnong ka thaw ryngkat ki seng bhalang kiba don lang hangne ba la don bad ngi naduh ka sngi kaba nyngkong ban trei bad ban rat dyngkhong ïa une u drugs. Te kane ka briew ka jingai jong ka ka dei kata hi kaba ngi sngewthuh ba ka dei beit ban theh umphniang ne kum kata ka message ïa ngi kum ki nongïalam shnong bad ki nongïalam seng bhalang ba nangne shakhmat ngim dei ban wan kynra ïa kine ki briew. Hynrei ka message na ka liang ka jong ngi ruh sha ki kan ym dei kane ka jingkut, kane kan dei ka jingsdang. Kane ka dang ka jingai FIR jong ka ka dang long ban pynsat shuh shuh ïa ngi ba ngin nang trei bad ka mynsiem ka nang rhem ba ngin trei namar ka ri bad ka jaitbynriew bad ban rat dyngkhong ïa kine ki jingsniew. Bad na ka liang ka jong nga shisien ha kine ki sngi ba dep ruh nga la kyntu ïa ka police department ba kan leh la ka jong ka bynta khamtam ïa kine ki briew. Kumba la pynpaw da i nongïalam FKJP, ki dei ki briew ba la pawnam, ka Pahari, ka Lily, ba ki tip kata ka Elias. Ka dei ki briew ba la pawnam ha kane ka sor Shillong, ha ka state baroh kawei. Nga tharai ym don u police officer, u pulit uba ym ithuh ïa kine ki briew. Te kaei ka bynta kaba ki leh ngi ngim tip. Kaba sngewsih na ka por sha ka por ki seng bhalang, ki riew shimet ki ïoh ban kem ïa une u drok. Te ka aiñ ka leh aïu pat de? Balei kam lah ban teh lakam? Kane kam dei ka bynta ka jong ngi, ngi sngewthuh, ka dei ka bynta jong ka police department. Balei ngin hap shim ma ngi pat ïa kata ka aiñ ba ngin leit khara ïa uto u drugs? Ngi ngi don ka jingsngewkhia, ngin hap leit namar ka aiñ kam treikam. Ki nongïalam kiba naduh ki nongmihkhmat, nga tharai kin hap ïa peit lang ïa kine ki jingeh jong ka constituency baroh kawei. Dei hini bynta ba ngi na ka liang ka jong ngi ngi sngewkhia bad ngin ïaleh bad ban rat nyngkong ïa une u jingsniew. Ka Mawbah Dorbar Shnong, te ngi don ha kane ka Joint Action Committee kumba la pynshai da i President jong ka FKJP Bah Reginald Thabah. Te ha kane ka Joint Action Committee ngi don ka KSU Mawprem Circle, FKJP, ka Mawbah Dorbar Shnong bad ka Nongsohpoh Dorbar Shnong. Te haba ngi ïohsngew kane ka khubor, haba ngi ïoh kane ka message mynnin ba i Secretary Shnong jong ka Nongsohpoh i pyntip sha ngi ba i ong ba ka don ka allegation halor jong i. Te ngi sngew kyndit kyndit ba kumno ka lah ban long kata. Haba ki paidbah ki don lang hangto ka sngi, kiba bat ruh ki dei ki paidbah, hynrei ngi kum ki nongsynshar shnong bad kumjuh ki seng bhalang ngi ïa don ryngkat ha kato ka sngi ba ngi kem ïa kine ki briew. Te nga shu kwah ban buh ka jingkylli hangne, ka long ïa ka sorkar ba bad kumjuh ïa kiba shna ïa ki aiñ mo, ba ki ong ïa ka law ba ngim dei ban shim ha kti. Ngi kum ka Joint Action Committee ngi khlem shim ïa ka aiñ ha ka kti, hynrei da ngi la kem ruh ngi pyntip sha ki bor ba dei peit. Te hynrei kyndit kyndit pat ngi ïoh mynnin man da ka summon ba i Secretary Shnong jong ka Nongsohpoh ba in hap wan hajir ha ka police station. Te ngi shu kwah ban kylli hangne na ka sorkar ba ka sorkar na ka por sha ka por ka ju ong ba ki dorbar shnong ki dei ban trei lang bad ki pulit bad kumjuh bad ka sorkar. Te da dei ba ka long kumne, nga kwah ban buh jingkylli ïa ka sorkar ha kano ka rukom ngin ïa trei lang bad ka sorkar lane bad ki pulit. Balei nga kylli kata ka jingkylli? Haba mynsngi mynshai, haba Secretary Shnong uba la pynkup bor da ka District Council ruh u jan shah ngat ha kum kine ki kyndon, te nga tharai ki briew kumno kin mih shakhmat. Te nga kwah ban buh kane ka message shakhmat ka sorkar ba ïa kine ki briew pat kiba la lap pylleng pylleng da ki paidbah, da ki seng bhalang bad kumjuh da ki bor shnong, hynrei kine tang hapoh 9 kynta ki la lait. Ka mut aïu, ka don aïu sha lyndet? Ka don aïu, ngi kwah ban tip ïa kata. Hynrei ïa u briew ba trei hok pat phi shah summon, phi khot hangne, ngi hap ap da ki kynta kynta. Te kata ka dei ka jingkylli ba ngi kwah ban pan jingshai. Ba mynha kane ngi don ka meeting ruh bad ka sorkar ba ki la ong ba ka iktiar shnong ka dei kawei ba lah ban pynduh jait ïa ki kam sniew. Te ngi kum ki shnong ngi la leh ka kamram, hynrei kaba sngewsih mynta pat ka long ba ngi hap wan hajir man kumne. Hynrei kito ki briew kiba die u drugs pat ngi i ki ïaid sharum shaneng, ki peit ki khmat kiba heh ba heh man ïa ngi ki nongpynïaid shnong. Te shaei ka security, shaei ka future jong ki khynnah samla bad ki khynnah kiba dang wan, kiba dang heh, kiba dang san? Tang ine kyntien, khublei shibun. Ka FKJGP. Te kaei kaba nga sngewkyndit ba mynta ka sngi ka 27 tarik ba ngi ïoh ka jingshah khot hajir jong u Secretary Shnong jong ka Nongsohpoh, Upper Mawprem, ha kaba ïadei bad katu ka jingjia ha 10 tarik. Namar ha katu ka sngi ka jingkhynra ngi la, ïa kita ki mynder, ha shiteng ka jingkhynra ngi la ïoh ruh ka jingkem ki khynnah kiba ïa die bad ïa thied drugs. Hynrei hadien ba ngi la ïoh kem ïa ki, ngi la rah ïa ki shapoh ka dorbar hall jong ka dorbar hall Nongsohpoh. Bad ngi la tohkit ïa ki naei ba ki ïoh ïa ki drugs bad kumta ter ter. Hynrei phusi ba sngewlyngngoh pat ba kita kiba leh ïa ki kam sniew ki ai FIR pyrshah kat ïa u Secretary Shnong jong ka Nongsohpoh. Ba kine kiba leh ïa kine ki kam sniew ruh kiba dei kita ki nongdie ïa kine ki drugs, ki dei ki mynder kiba wan na kaei ka jaka ngim tip. Ki la nud bad ki la shlem ruh ban ai FIR kat ïa u Secretary Shnong uba la pynkup bor da ka District Council. Te ngi na ka liang ka Joint Action Committee ngin ym shong kli kti ha kaba ïadei bad kane. Namar ngi ngi long pyrshah shisha lada kine ki nongwei nongar ki kwah ban pynibor ïa ngi, ïa ngi kiba long trai ha la ka ri, ngi mynsiem lada donkam ban shim ïa ka aiñ ha ka kti ruh. Mano kita kiba ai? Katkum ka jing, i ka FIR content kaba ki la ai ma ki ka kyrteng ka Lily mo. Hari. ka Lily ka Khot, te ki ju khot alias Saka ruh Pahari. Te kine ki dei ki peddlers kiba la heh bha bad ki la don ïa ka FIR kylleng kylleng hapoh kane ka state jong ngi Meghalaya. Man ki police station, man ki outpost, ka FIR ka don. Te kane ka jingkylli kaba nga kwah ban buh, ki pulit ki leh aïu na bynta jong ki? Hato ki ailad ne em ïa ki ba kin pyntyllun ïa ka khaii jong ki ban pynsngew ïa ka imlang sahlang, ban pynjot ïa ki khun samla jong ngi? Lada na ka liang ka police department kam shim khia, ngi man sngi ngi hap shim ïa ka aiñ ha kti jong ngi. Kato, da ka Pahari. Namar ba ka kynnoh ba ngi jrong kti na ka shnong ïa ka. Em, nyngkong dei ba ïoh bat drugs em ïa ka. Ïa u pyrsa kurim jong ka ngi ïoh bat ïa u drugs, ki bat kine ki seng bhalang, ki rangbah shnong, secretary shnong ïa don lang. Te na kot ba ki la ïoh bat ntu ki ïalam ïa u hapoh committee hall, ki kylli u ïoh na ei, mano ba ai. U shim kyrteng ma u keiñ ïa ka kiaw kurim. Ba ka dei ma ka bad kata ka men kynsi. Ba ngi sa leit khot ïa ka na ïing. Ngi la wan ngi leit ma ngi hi ki seng longkmie. Saw ngut. Saw ngut. Te nda la wan la ïalam hangne hapoh committee hall, ym don ba ktah kti ïa ka. Ym don ba shoh mano mano ruh. Hynrei ki seng ki ong shoh, hynrei ngi ngim kwah ban pynktah kti ïa ka. Ne haduh ïa ka khun ruh ngi khlem leh ei ei ruh. Hynrei da mynta pat de ngi bna ba ka ai FIR. Ïa u secretary jong ka shnong ba u ktah kti ma u keiñ. Ngi ki seng longkmie ngi don lang hangto hynrei khlem ktah kti mano mano ruh ïa ka. Namar na la wan ïalam ïa ka hangto hapoh committee hall, wan u pulit nangto napoh committee hall ruh. Ngi ong hi ma ngi ki seng longkmie te ïa ka sha police station. Kam don ba leit mano mano ruh, leit ma ngi, leit ma ngi haduh hapoh beat house. Ïa leit beit ma ngi ki kynthei suda ka. Hynrei ka por ba ngi, ki por ba ki klasi ki pynong ba ïoh lap ei ei ruh, hynrei kam don dak ei ei ruh ha met. Ngi don lang ma ngi lai ngut ngi don, hynrei ym don dak, ym don ei ei ruh. Bad iwei pulit. Mano ka ai FIR? Kato ka Pahari hi. Kata ka jingïaid. 21 tarik. Ka wan ai FIR mynta. 21 tarik. 18 tarik ka jia shnong jong ngi. 17 tarik ka jia. Hynrei ka ai FIR pat de ha ka 21 tarik. Ka 21 tarik. Kane ba shong ba sah ha ïing? Ka sah shane sha Nongsohphoh. Nongsohphoh na scooty gari. Upper Mawprem. Namar ka la dei nongshong shnong jong ka shnong. Shnong. Hooid. Ka nongshong shnong jong ngi namar ki khot ka Lawar Paltan Bazar. Namar ka dei ka hap jong ka cantonment area. Sha kato ka jaka ba ki shong ma ki. Ka hap cantonment area te kam da don aïu eh bad ka aïu tang shu ïaid lynti bad ka na shnong jong ngi. Na shnong jong ngi. Ka hap ka ju jynjar ha kan ba kan dei ïaid lynti kito ki nongdih drugs, ki nongwan ïa thied, ki nongwan ïa ei. Ki shi hangto bad kan ki ïaid lynti bad na kato ka jaka jong ngi kan. Hangto hapoh Gorkha Field hangto. Ta kan long ki ïaid lynti bad nangto napoh ka shnong jong ngi kan. Ïaid lynti bad nangto. Ka ktem pat te dei bad hangto hapoh cantonment area. La hap cantonment area bad te kato Lawar Upper. Lawar Paltan Bazar. Lawar Paltan Bazar. Em, kham ka i la rung iwei, la rung iwei seng. Bad iwei seng longkmie. Lehse ka i ka ba phi don ban ong seng longkmie, i ba u secretary shnong ba sha. Ngi don jingsngewkhia. Ngi don ka jingsngewkhia kein ba lada ngi ki seng longkmie ngi don hangto pyrshah. I khlem leh ei ei. Te kumno ka lah ka briew da kata ka jaitbynriew kan wan kynnoh ba i ktah kti. Lada ma ngi ki seng bhalang ki ong ïa ngi shoh. Ïa ngi ki seng longkmie. Hynrei ngi khlem ktah kti ïano ïano ruh. Khlem shoh ïano ïano. Ngi khlem shoh ïano ïano ruh. Te ki ma mut ban shoh ruh ngi dang khang kylla ma ngi ma ngi. Wat da ki seng bhalang ruh ki shoh ïa ki khynnah ruh ngi dang ïaleh ba ngin pynthanda ïa ki ba ngin ym wan ym ktah kti. Long kane ka FIR ka dei beit, ba shah ktah kti. Hooid. Ba ka kynnoh, kane ka dei ka FIR kaba ka kynnoh kata ka briew. 17 tarik un wan ai pat haduh 21 tarik un wan ai FIR kata ruh kaba ym lah long ong sai ka la ïa shoh ha ïing baroh lei tip mano. Ïa shoh shi lok shi ïing tu la ïa buaid lei ei. Kum kaba wan ïalam ngi hangne te kam don dak kam don ei. Ngi don lai. Lasi ngi ïa don lang te bad iwei lady police hangne. Kam don dak kam don ei ruh. Ka ïaid beit ka ïaid ei beit. Na ka liang jong ngi te tang katta hi kaba ka dei ka sabut jong ngi. Kaba khaïi drugs kane. Kane ka dei ka la shisien la ïoh kem shisien kato ba ka dang dep mynta nang katno hi ka dang mih na poh ïu. Sien ka shah kem shah kem ka lai ka lai. Ba ka sah 90 to ba ka sah lai bnai ba ong. Shane shapoh ïu ruh la shah kem te 2015 ruh. Na Mawïong ruh ka la shah kem. Ka dei ka main te kato, ka main. Kato ka dei ka main dealer te baroh ki tip. Haba kumta kaei kaba phi don ban ong sha pulit namar ka dei ka Ba ki drugs lehse. Ba ngi mynta ngi kwah na ka shnong jong ngi ba ngi kwah ba ai da kaei kaei ruh ba ngin pynmih noh na ka shnong. Kata ka dei ka jingkwah jong ngi ki seng longkmie. Ba ngi kwah ïa ka jing, ba ngin ïatrei lang bad ki pulit lane bad ki kumta kein. Ba ngin ïoh ïa ka jingkyrshan ba ïa ka na shnong. Ba na shnong ngi kwah ba ngin pynmih noh ïa ka. Ngim kwah ba ngin pynsah namar ki khun jong ngi ki lah ngop. Katne ki shnong ngi don, baroh ka shnong ngi ïatrei mo. Ka kan pharep ïa uta u secretary jong ngi kumta te ym sngew ïahap kein. Ta ka daw ngi kwah ba hoi. Ngim sngew ïahap ba kan pharep kumta ïa u secretary jong ngi katne. La ïa don lut baroh shi shnong te mo. Balei kan leh ai tang ïa u. Ka ban ai ïa baroh ngi, ïa baroh kawei ka shnong kein. Balei kan ai tang ïa uta u secretary mo. Te kan ai individual leh ïa u tang ïa u. Ai ïa ngi baroh khoit, baroh shi shnong. Ka briew te ka la don katno snem, la don ki sar ka la heh, ka la. Em. 40, 50 ka la don. 40 plus, 40 plus. Oh, 40 plus ka la don hi. An shah kem ka la shi ka la kata te ngi tip te ka briew ka la. Hi ba tip. Phi kum ki seng longkmie lehse ngi i ba ngi la tip ba ka dei ka nongkhaïi drug. Hynrei ngi i pat ka aiñ ka synjor. Lehse na ka seng longkmie kaei ka long ka jingkwah jong phi ba ki bor jong ka aiñ ki dei ban kham pyrkhing. Kham pyrkhing. Long ki briew kiba khlaiñ ki ba. Long ngin ïatrei lang. Ïatrei lang. Ïatrei lang. Ïa khlaiñ lang. Bad ki pulit lada ki. Ïatrei lang. Ïa ha. Lada ka aiñ ki kwah. Ngi ruh ngin pynkhlaiñ ïa ki shnong ki thaw. Ngin peit byrman ïa kita ki jinglong jingman mo ïa kata ka shnong ka thaw. Hynrei te ki khun ki kti la jot lut ki ba dang 12 snem, 13 snem to pyrkhat. Kin shim, kin ktah ïa kita ki jingim jong ki kan. Ki la ngop lut hangto. Ki la ngop lut. Man kawei ka thliew. Man pa kawei, pa kawei thliew. Te ngi kwah kan ban pynïoh khamtam ki bor jong ka sorkar kan ba dei ban peit ban khih ïa kine. Balei haduh katne pat um sa nang phriang shuh shuh haba dang ïoh kem ruh khat shi khat. Don aïu pat. Ka lait shi lait ma mar sien sha time la lait. Ïatrei lang bad kine ki pulit bad kine ki department jong ka police station. Bad kawei ruh ym dei tang ki briew kiba na shnong, ki briew kiba na wei na kawei ka jaka. Ki tip lut ba ïoh ha shnong, ïoh ha ka shnong jong ngi. Bad, hooid, ha Nongsohphoh. Ki na wan ki wan ki jait bynriew kiei, kiei dang la dap ïa ki 6 baje shaneng. Na mynshuwa, mynshuwa i don iwei i boss, ine ki boss saw ti barit ni na. Ha, mynshuwa ki sha don em itu, itu ruh sha i wan nang step nang step. Phi pyrkhat ma phi? Kit kein stu stu leh supply. Supply. Man ka por, mynta ki la duh noh tai boss im ju wan shuh. Te ka sngi ba ngi kem ruh dei ba ngi ïoh ïa kiti khynnah. Nano, Umsning, Umsning. Ki wan thied. Ki wan thied. Phra, ha kato ka por ba ïoh bat 8 baje tharai. 8 baje por ba ki ïoh bat te. Katno la don katno kaba khaïi drugs kato ka briew. Ni la bun. Ni la ki pok snem 2000. Naduh u snem 2000 la tang ïa kata ruh la ngi ngim long ngi la sdang ban tip ban tip ïa kata, kata ka teng jong kata ka briew ba ka dei kaba dei kata. Ka sabut ba biang ngi sngew jynjar ong ngi ka shnong ruh. Te ha u 2015 ngi sa la por ba dei kin ïa jong ka sdang naduh 2015.